la no ban ong A to Z kane ka jing hi kai jungi ya phi kan la ban ai rap yup kan la ban ngapriang subai piwe pawe hakane ka pote hakane ka video ngin pen iya ki kumno ba pin la ban upload ya ki video jong pi hapo ki YouTube ba hakata ka rokom la ne ka hakata ka lenti ka badai ngakatang ya albin sius tado pila ban following hapo ki Instagram hapo ki Facebook ki link ki don ha descriptions pila ban check hapo ka description te lembada kane ka video jungi kan yarap ya pi shibun ba pin yo jing tip sapang ba kumno ba pin bu ya kita ki end screen la ne but kumno phila ban bu ya kata ka I button te ka e kane ka end screen ka dei kata ka ba phila ban bu ya ka we ka video jung phi but we u logo jong ka channel jong phi haswa ba ka we ka video jung phi kan kut la kumba san second la ne shipau second hadin ba ka video jung phi kala kut ngin pha ya ka short screen ka ba hakane ka screen phila ban page kum ka nuksa but ka e kane ka I button phila ban bu ya ka we ka kartang jong ka video jong phi ba phila ban bu kum kane ka ba mi na jrong ya kum kini ki judging tip ki barit ki baria kine ki la ban ya rap ya ka channel jong phi ba pinyo shushu ki views la ne kita ki subscriber ha ka channel jong phi tengi pin ina du basdang ba kumno pin la ban upload ya ka video jong phi leng bada ka screen recorder jong ka mobile hoi ngasung thu baro na phi phim don ki PC la ne ki laptop henry ka mobile pat phi don ha ti wat la da pile da ka mobile ru ka ju hi ka ba pila ma pile da ka mobile hapo ka laptop hapo ka PC ru ka long kum ju hi in pen iya pi na du basdang ba kumno ban upload ya ka video jong pi hakata ka rukom ka badai ngin pen iya pi step by step ngin hi kai la no ban ong A to Z kane ka jing hi kai jong iya pi kan la ban ai rap yup kan la ban ai jing rap ya pi na ka banta ka la shai ka la shis ngi jong pi kumno ba pin upload ya ki video hapo ka YouTube okay nang kong pi haban le ja ka Google Chrome jong pi nang ta sa type YT Studio nang ta sa klik ya kane ka link ka badon hang ne nang ta kan lek hapo ka channel jong pi nta kala poi hakane ka dashboard jong ka channels jong pi sorry nang ta sa klik hakane ka baki tho create nang ta sa klik upload video nang ta sa klik select file nang ta sa jet ya ka video jong phi na po ka gallery jong phi nang ta ngan jet kane ka video nang ta hakane ka baning kong pin sa hap ban tho ya ka kerteng jong ka video jong phi shubo ngan I how to upload video in YouTube haba pito ya kerteng jong ka video jong phi ngo bhanga kerpat ya phi ba phin bu ya o capital haman kawai pa kawai ka content jong ka
jong ka kerteng jong ka video jong pi kumbangan la ai kanuksa hangne how to upload video in YouTube, how nga ai daw capital H but to nga ai daw capital T, U nga ai ru kumju, V nga ai daw dakraw, I nga ru daw dakraw, Y daw dakraw. Te kane ka e ka ba pen i shongkun la ne ka ba i pen style shushu ya ka kerteng jong ka video jong pi. Enda pila dep tho ya ka kerteng jong ka video jong pi te pin sahapan ko pi ya ka to ka kerteng jong ka channel jong pi nanta bat sa paste part apo ka descriptions jong pi. nang tapat pinsala banto ya ka ba pi kwa banto lane ban mention hapo ka descriptions jong pi nang ta hangne ngam tho re namal nga shu kwa ban pen kanuksa ya pi te lada pi kwa ban tho hapo ka descriptions pila ban tho gum ka link jong ka channels jong pi lane ka link jong ka Instagram lane Facebook pat kum ta nang tapat harum jong kane ka descriptions ngan sabu ki hashtag lada pimpat page ya ka video ba hikai mangi kumno ban bu ya ki hashtag pila ban page ya ka video jongi ka ba ka link ka don hapo ka descriptions pila ban check hapo ka description nang tangan bu ya ka hashtag upload hashtag new video nang tapat yar kham sharum pin sayo i hak ka box ba pinbu ya ka thumbnail jong ka video jong pi te hangne pin sa hapan click upload thumbnail nan tapat sajir par ya kano ka thumbnail ka ba pikwa ban bu hakato ka video jong pi ka thumbnail tengan bu dakane ka thumbnail nang tapat yar kham sharum pin sa poi hakajaka ba pin bu ya ka playlist jong kato ka video jong pi lada pimpat create ka playlist hapo ka channel jong pi sungo bahasa create no ya ka playlist kumba ngi la create mangi hangne ngi bun ngi bu ka technical nata jong DJ ABS nata riboy online nata vlog entertainment film extra lada pimpat create ya ki playlist ngobha create no ya ki playlist kenang bagi subscriber jong pi ki kampan sok ya ki bakin page ya ki video jong pi lang bada ki playlist jong pi te hangne ngan sa jet no ya ka playlist technical jong kane ka video nang ta sa click dan nang ta pathak PR kam sharum pil sayo iba kane ka video jong pi ka kan mi na am kum kita ki la ban ong kita ki khna la ne kino ki badang red karta lada ki ai ka option hangne te lada don ki khna lane ki ba ha ka to ka video chung pi sa click yes it means for kids nata lada pim kam dei shapang ki khna ki khanlong te pen sa hapan click no it's not made for kids nanta pen sa click more options te ki don ki jaka ba pin bo ya ki tax lane ki paid promotions ki jong pi te hangne ngan sabo ya ki tax new video viral new kasih video pat kane ro ka video ngila pela po YouTube lada na pedang jong pi nang don ki ba 4 page ba kum no pin bu ya ki tax pela ban page ya ka video jungi ka link na ha po ka descriptions pela ban check lada enda pela dep tho ya ki tax ki jong pi tang ta sa click next here kam sharum pin sayo i ba ki tho next sa click next nang tapat hang ni kadon ki jaka ba pin bu ya kata ka end screen lane ba pin bu yaw taw I button lane dak
kabaki ong ka art cuts te hang ne ngin pani ya phi kumno ba pin bu yaki and screens te hang ne pin sahaban click ads nang tapat hang ne ki don bun ki options kumba ndrutli ki don ki options ba hakano karukom phila ban bu yaki and screens phila ro ban bu artli ki video nang ta phila ro ban bu artli ki video ba du way u logo jong ka channel jong phi nang ta phila ro ban bu tang ka way ka video lane tang batang way u logo jong ka channel jong phi kata ka shong hapo ka jingjet ka jong phi phila ban bu artli lane phila ban bu tang ka way ka video te hang ne ngan bu ngan jeda ka ne ka options ba don ka way ka video banang ta ba du way u logo nang ta sa click ha ka ne ka ba ki tho video best for viewers nanta sa click hang ne nanta sa click choose a specific video nanta sa jet pa ya kano ka video ka ba phi ko ban bu ya ka end screens ka jong phi te hang ne ngan jet da ka ne ka video ban bu ya ka end screen ha ka ne ka video nanta pat enda phila da phin saha ban click save nanta pat ngin saya ja ka babot ba kumno ba phin bu ya kita ki I button la ne ki art cards kumba ki ong kumba ngila da pen iya phi kum kanuk saha na ka bastang jong ka video te hang ne ki donro southly ki options ba phin bo hakano karukom phi ko ban bo ya ki I button jong phi phila ban bo da ki video la ne phila ban bo da ka playlist la ne phi ko ro ban bo da ka channel te hang ne ngan jet da ka ban bo ya ki cuts ba ngan bo ya ka I button hapo ka da ka video sorry dengan bu ngan jet ka way ka video nanta sa click plus sang tu button u sign plus nanta sa jet part ka video ka kum kanu ka jai video ko ba phi kwa ban bu ya po hapo o I button te hang ne ngan jet da ka ne ka video te nang tapat ka to ka video kala lej hapo kum ba mi ka example hang ne kum ba plio iba kala one hapo ka I button nanta enda pila dap click hang to nanta sa click save enda pisa click save nanta pat pin sa haban ban lej ha ka way podcast step ba pin click next nanta sa click next nanta enda phila poi ha kane ka de kata ka ong ka ba ki ong kata ka final state ba ka ba pin sa pan laj no pai ba no ya ki video jong phi te hang ne la da phi kwa ban pan laj pai ba no ya ka to ka video jong phi phila ban bu ban select public hang ne nang ta bat click publish nang ta pat ka video jong phi kala like pai ba no ki bru ki la yo i ya ka video jong phi ta nang ta enda phim pat kwa ba ka video jong phi kan pau pai ba pen sahaban click private la ne unlisted nang ta ro ngin sai hikaya phi kumno ba pin bu prima ya ka video jong phi la da phi kwa ban bu prima ya ka video jong phi halashai janmet kata ro phila te nang ta la da phi kwa ban bu prima ta pen sahaban click schedule enda phila dap click schedule pen sahaban banjit hakano katarik phi kwa ban bu prema ya ka to ka video jong phi la ne hakano ka baje phi kwa ban bu la ne katno tarik la ne katno ubnai phila ban bu te hang ne ngan jet ya ka tarik hakano ka tarik ka banga kwa ban bu te hang ne ngan shu ai kanuk sa jong ya phi la danga kwa ban bu ya ka prema jong ka video jonga menta ka singi ka dai arpo artarik te shubo lada lasha nga kwa ban perlaj no ya kane ka video jonga ngan klik arplai tarik lane arpo sau tarik nan tapat enda pila dap klik hane sa klik pat hakan no ka baje phi kwa ban bu prema ya ka video jong phi te hane ngan jet kan no baje ngan bu no Sun PM ye kumto dengan klik Sun PM nang dapat enda pila dap jet hang ne ter nang ta sa klik set as prima enda pila dap klik set as prima nang ta pin sahaban klik schedule hang ne sharum enda pila klik schedule ya kaneka options ka video jong phi kan sa like prima no hap ka jaka pa ba enda kala dei kaneka tarik enda la dei kaneka por kan show like hi maka automatically na po ka YouTube
Tetang kene ki jing hikai jungi na ka benta jung phi lada kene ka video jungi kan la ban yara pi pi ngakrpat yu phi sung bahasa sa subscribe ya kene ka channel jungi salat ya kene ka video jungi rukubju namar mentang ngampat klik schedule lane ngampat klik publish ane namar ngasukwa ban pen I nuksa ya phi ba kumno ba pin upload ya ki video jung pi hapo ki YouTube hakata ka lenti lane hakata ka rukom ka badai tetang kene ka video jungi kalakur kublai shubun.